Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Giant Hills Development Society ringkat ka Jhds bat ka Kublai Germany. Kila IT ya ki mobile shop bat katu kan ni ki Tiar Jingshen ya ki prangut ki Longkmie ki bawan na ki Longye bakham duna kayo kakot. Kumban chupan kan mau bahag ka pra bat khandai terek urisau arajar arpsan. Ka society kala de bana jehika ya ki ni ki Longkmie halor ka rukom shed jingbam. Hadian kini ke jinghikai ka society kala saudai bana jingkershan ya ki ni ki bala yo jehikai da ka bai Seng. Kumta ringkat bat ka jingkershan lang ka Kublai Germany. La yo bana IT ya ki ni ki Tiar ha ka arpoi terek unaiwing arajar arpsan. Ya ki Tiar bakentup ya ki gas connection, ki mobile shop, ki Q-shed momo, ki karai, ka refrigerator, ki rice cooker, bat ki ice cream box. La IT do director jong ka society, u father manbha pakem. Ringkat ka jiadon lang u coordinator ka society, u ba Dennis Kurkalang, bat katu ka ne kinong tray.